districts and blocks. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la leit jngoh ïa ki saw tylli ki shnong ha Nongpoh constituency hynnin ka sngi ban khmih ïa ki kam pynroi ba la bei tyngka da ka Special Rural Work Programme lane SRWP. Kine ki shnong ki kynthup ïa ka Umden Khasi, Umden Nongtluh, Umdohkha Lum bad ka Mawlong Nongtluh. Ha kane ka jingleit jngoh jong u, u Bah Mayralborn u la aiti ïa ka work order jong shibun tylli ki projek ba kynthup ïa ka jingtei ïa ka Dorbar Hall ha Umden Khasi ha ka jinglut kaba 3 lak tyngka. Katba ha Umden Nongtluh u la aiti ïa ka work order kaba shongdor 2 lak tyngka na ka bynta ka lum jingtep. Nalor kane ha Umdohkha Lum u la aiti ïa ka work order kaba shongdor 2 lak tyngka na ka bynta ban tih pung umdih bad ka jingpynitynnad ïa ka ïingmane. Kine ki projek ki long shi bynta jong ka SRWP jong u snem 2023, 2024. Look, for the construction of cemetery shed. And number three, I have handed over a work order of 2 lakh to the Seng Kynthei in Umdohkha Lum for the construction of fencing.